Tawang ango yublay hagan nagamit nitip haba don giban yasimanta nyahaban ya kitlang ya kalikor jong kam gejong play kitinga daibat tim gejong u de kumbakalong rukam haki po janmit ni juyo kiting slok kibam dajrong kibalengkot pat ngidan ke jingat ha ke ne mi tram ke kui ni lengba kijin slok kendiat ka bengin yoban ya kren ne ke por menta ngila duai bau tram ke kui ngi bat ngidan ke jingat baun ke ku ne ke por lengba ki ktin ke bengin yoban puli kendiat ha ne ke por menta ngin puli ne gospel jong uyonis kelenong ke ba arpo dekat ke baar pausau tong pule barat ter gitu ado ke baar pakundai wat langan cu sot nang ni katko kan ni ki benta ki bede pakne ke por jan mit menta gospel yonis kalau nong ke baar pau dekat ke baar pausau ado ke baar pakundai ki ting bang kunne Ray Thomas way naki kat arngot ya bala kat didimos semladan lem batki manba lawan Jisu namar kata kita gi way senran kelayo angu ngelayo iyo try Ray layo tu ki lemdangan yo i hakikti jongu ya ka den jong ki prek bat bo ia ke cendek ti jonga hakata ka den jong kita ki prek bat bo ru ia ke ti jonga de haga krung jongu ngan nam ngai te haden prasni pat ki sran jongu ke le don hapo ye baru Thomas lem bat ki ujisu lawan habala khang ia ke jingkang balla yeng hapdeng balla yeng hapdeng badla ong long gajing suk yepi hadin gata u ong hau Thomas to ai hane ya ka chindrati jome batto khmi ya kikti jonga to ai hane ru ya ka kti jome batto bo ha ka krung jonga wat long ti ubam ngai henry ubam ngai wat long ti ubam ngai henry ubam ngai u Thomas teu le thu bolong u try jonga baru blay jonga u Jesu le thu u naba mele ienga ko Thomas melanget naba mele yo ienga ko Thomas melanget sok kita ki bom syam le yo i bat ki banget penban sok kita ki bom syam le yo i bat ki balainet penban hangne kwa ban yeslok tang khendiat sapang u Thomas bat ke ka ba usngau mesin jongu ha ka por ka bau Jisu ulami pat bat hadem ulami pat bat dei ha ka ne ka por ka ba u Jisu lawan mi pau ha ki senran ki jongu u Thomas ulayo kubor bau Jisu lami pat bat day tang musuyo ke kubor kini ke gentai ke balawan hajing tep dang step bat kile yatu yo u ban ong ngile yo iu try kene ke gentok yaki gentai ka gentok ru yo Petrus uba bat uto wesran ke balaya mare shalom jingtep ban pet ayu ga jia kumbalaya thu kito ke kentai ha kato galanong kabay thu ingi ya kidimi pat jong Jesu kalong kaba plasi bone baki senran rang ba ki kam lasting ya ka kam ke ka ba kilios nga bo Jesu la yathul pa baun smi pat hadin lai sngi Ndrei haba pau hagane
ka jimi pat jong Jesu yo iya ka jing kit kia ka jing sim kia degi kentai ka ega mga kwa banong mentah ka na por ngas ngau septing bahagi ni gisngi jongi mentah hagi ni juk jongi mentah yo haga kam ka jong blai ki kam kit kia ki kentai tu nu jar ken no phi ki parab ngi haga ni ka balangan ni lada dan bakli phi mano bakam kit kia ya ka kam jong blai ha po ka balangan ni te nga septing yo kami ke jawaban on ni kam yo i baki kentai ki kam kit kia te kata kasa ki donu jongi marwe ban jawab ya kata bon sin hagi jing sen duai ni jo pelong ke jing duai kilong kemi ke be lam ke jing duai kisat khat barabor banong tongin duai ya ki rangba tongin duai ki long kapa kata ka de ka jing mi barbor ka bang yos ngau de ka skor de bang sukran klem de tip bat klemar tetin ka srim ha ka por bau Jesu mi pat de ki kan thai ke bala let mi nang kong sa jing tap dang step rangkat be jing ai ke ba ka dor ke bala peng kre ke jing ubi ban peng sle ya ka met jong Jesu namar haga por ka ba ki tep yo Jesu ki yo ikmang na jangai ba ki sule malo mala kata ka jing pensle ya ka met kat kum garukom jogi jiu kita pensle ya ka umpanyang kini ki kente ki la ra ya ka umpanyang ngam tip ki mudur ban pensle la da ya kendu yu ni ban pensle la da kumno to tang ba ke la pen kre ya ka umpanyang de namar ki de ki kente ha ka jing setting ban yo i kentan san yo mau ba bala pentelun bat ka jing jia ka ba phla bat ki yo i ru bau Jesu dan ha jing tep nolor kata armut ki angel ki lawan ki badan ha kata ka jing tep wei sha jat tong ka jing tep wei sha kli bat ula ong yaki ko kentai piwat yau Jesu ubaim piwat u ha ka jaka ki bayam ula mi pat kitang chuo sngo kita khubor bat ka jing sngo septing kumba ong mangi mo ka ba ka jing sngo septing kuman yeng sngo ha ka to ka por kini ke kentai kat kata ka jing slur man le jing tep anda bagilio i jing jia ka ba phla kila septing bat kila mare sa gi senran rang ba bat kila ong hau Petrus u Jesu ulami u Jesu dan ha jing tep bran u Petrus bat wei para senran u kila ya mare ong ka tin yong blai kila ya mare wei u bakam tet ban yo Petrus ha ka jing mare tu breu kam tet hi mo mano mju yar kat kumba wei drong wei kam lentot ban mare ha khendeu ban mare madan ru don ge bakam tet don ge bakam suki kini ki arngot ke lamar re se jing tep balapan ki da ki kentei banong lamyet pat utrai da poi ha jing tep uta ba mare nengkong samrum hapa jing tep urung u Petrus da urung Petrus ha jing tep yo i ya ka jan ka ba khleb ha yo i ya ka rumal balak liap la ka jong klembu lang bat ka jan linen bani ka rumal ka bu ki bu la ka jong bantip mano ba kliap ya kita ngila banong ka bor ka jong blai ka di mayan jong blai ngila banong kita ki angel mo ki bawan kersiwi unang tu ndrai leda kliap mano menurut tang ba kam day kam pra wat la laki buk tu jumai ba krau mau la telun ndrai ki jan jong Jesu ki biang ba shrak wat ka rumar kam som lepra
anda kila mi nang to makiru kila mare ban le thulam ya ki we kapa phla hadin kato kane ka bangi la pule haba kile kendo yo Thomas kila ong yo ngila yo I yo try komno Thomas wang ngate lat dangam yok ta yekikti jong u ban snau ban yo I yekikti jong u yeki den ki pret lat dangam yok ta yeka krong jong u ban yo snau yeki den jong ki pret ban boru dagakti nan namnet u Thomas u compare naki wegi para sendran kajing bang net kulmar te hangne haga jing sneu thu bama yan jonga andanga I sharum ba haga dekat ke basharum bau Jesu haden bau lakren kis daga kenten bang long ka jing sok ya pi ukar ku yaki u Jesu usha yo Thomas u ayo Thomas wang pet Thomas kikti balasa prek wala shem kikti wang ta hane krong jonga pinyos ngeu ya gidin balasum ya ka krong jonga Thomas ondah baulak ta de kikti unla ya ide laga khamat ta de laga kikti usong utrai ublai jonga Hangto Jesu keli yo Thomas wang ko Thomas naba mele yo I nga melanget suk uta ubom yo I bat banget penban hangne kadon kan ka khobor hagane ka dekat ke bar ko kundai suk te kita ki bom yo I Henry ki banget penban ngin puson ya kani sipor mata ke ke bang kwa ban walam yang de ha kani ga dekat ke bar po kendai ke bau Jesu ko Thomas menget namar ba melio I nga ka jingmut hi kumbau kliu Jesu yo Thomas lada yo I ye ki tiu Jesu bat yok ta ye ki den prek bat yok ta ya ka krong jong Jesu kat kom ga kten ga bola kren on nam net setia te hang ne yo I ka jing I jong Jesu ka jing I jong bleo Thomas ka ba crowd kata shamlong me bom nget manne hab ki padlok jome gele to ki parason ran jome gele to bakil yo I nga temi habam nget menete labiang kadon kapor ke barok hau Jesu galong ukon jongle bau yo I bau Thomas ulakren na do ka donut ba kata kejing kren jo u kapan si hau Jesu banong lada ngam yok ta iki yaki tiba saprek bat ka krong balasum nganam ngai setia u Thomas ulang kum u Petrus ha kato ko por ka bangi ji ekren ya jing sait selajat kan mau habau Jesu hikai ki ban ya sait selajat baro sendan ke la kong u Petrus up kemang ong up ndepo ka pali jonga ndala po Jesu ka pali jo wong nganom menom yo sai ke jat jonga ko tra lano hangto Jesu kam kren yo Petrus daga boong lada ngam yo sat ke jat jome menta memdon setia memdon benta setia lembat nga lano penkut ukren kut Jesu yo Petrus to por pat hamar kata por Petrus belas ngeu bau Jesu lai ula pendem daga boong ko trial daga longum ta sat dengan duduk kejat Jesu ong kam deka por ban pensum deka por ka ban satang selajat u Jesu u kwa bak senran u kin ko ngu beja u te hang ni mentang yo I ya ka jing ong jong Jesu yo Thomas
u Thomas ulayo ke jingit ke bakam kerpang wala nge hangte bau Jisu mipat Henry Jisu na marbo yo I ka donu tu kumta ha ka dekat ke baharum pio I u Jisu hadin bau la kerku yaki ha pedeng bau wan ha pedeng u Jisu la ang yo Thomas ai gakti jome hangni kmi kikti jonga ai gakti jome bo haga krung jonga hangni yo I u Jisu udap daga jingit yang padang sukun taj mentan lada yo I lada yok tak unum ngai menta padu Jisu ukar ko gerpang hangni kedong gaji kai pra ngai ba haga jing long breu haga jing telat haga jing runa ki jing bom sino thu ki babon ila bandon ki por ki bang long kum ki bom ngai ila bandon ki por ki ba ngilong kum ki bom ki kum ki balik sting Henry u Jisu u badap daga jingit u kata wat yo Thomas u balagan taj u sipor Henry wala ai pad u ya kalat ban pediang kat hadu bo Thomas long go try u blay jonga bat ka dekat ka ba aku kendai ka bo Jisu pun kut kalong ka khobor ka badan kam sibone ka bang kuan pun kut ka kum ni ha ka bo Jisu ang yo Thomas go Thomas menget namar ba me yo I Henry Jisu ang suk kita ki bom sam le I ki banget ban de haga dia dai bat kane haka banta jong ka jing jongi haka juk jongi menta ngin yo isu yo Jisu sano markmat ngin yo ta su ye ka ti jong usano markmat ka krung yo urang inom yo ta su ladanyim yeng haka ne ka bau Jisu kwa yingi bangin sungai bek mdei banda yo I ka kmat dei bat sungai bek kabamot ban sungai bek ya ki tin jong Jisu ki bau la kren kata kan long ka jeng ko yingi kat kum ka juk jengi menta ta don mano ki ang ni tala dangim yo I dalaga jong ka kmat ya ka tiu Jisu dangim yo ban kta ka krung jo ngin nam ngai satia yau Jisu lano kata ta ka song ha kita ki bom ngai ya ki bom ngai ji ong ka tin yo boleh ki la rem lapa no bom ngai ya ka tin ga jong u Jisu ka bau la kren ki la rem lapa u Jisu ang suk kita ke banget penban ka jinget ya ki tin ki jong u Jisu ka walam ka jingkerku ngan penkut ya gane da ka ba pen kan mau ipi ki para banget haka por ka jinga thok sangkurem hakana kalelia ka kmiu Jisu ka balong hi kum ka kenja borblei haka ngim ong bakade ka blei ngim nyoi ka Mary baka long kum Jisu om dan ching thọ hang no ban ong baka Mary kalong ka balong kum Jisu kalong ka prabriu kum mga mapihi Henry haka kum ka kmi jong ukhon jong blei ka don ga jimayan haka ka baka snau thu baklem artatin uneu khon jong kau Jisu ula ban le ya ka no ka bakrau ha pedeng ga ne ga jingjia baladuna ka wan ha ka jing khawai song purim kadong ga jing kum ka kmi kadong ga jing song thu ya lau khon but kat kum ka gospel jong Matthias Yohanes kadong ga tin ga baong dan si bon ki bau Jisu la le ki bom sam la tha bom sam la tha te ka la ban jia ha ka por ka Mary namar ukhon tamo kayo I uban kasngi uya yu yang ule yuwan kayo I ki jingle ju ki babon ki kamba ki bom dan mano batip lese ka por ka bodang khna yele kai be pra khna kum hap ki khna ki khen ki ti ki jat u Jisu ang wan hang ne utang sukta utang secerpai ki labet ki ti ki jat ki kamba jong Jisu ki dan sibon mre sam la tho ki hang nen namar laong wat ka pertheru kam niam jakala da tho bar ki jingle jong Jisu
te hang to ke jeng khwai song kurim pio in em ka wan ke jeng ku ye ki banget klem yo i suk ke banget klem yo i kito ki Shakri ki nong Trey ki nong Aisha nong ai wan ya kato ka por ka baki khawai song kurim da ka wan mdei ka wan ke badan piat mo ka wan ka kenja so ka bala snabha u Jesu ong yaki ke le pendap ikite ikra da ka la da kilong Thomas te la da kilong Thomas te ban li ai segi pan baro kim nut chu te tret lot habakani ka ka ba patong ka klempau ba ka de ka wan kum nung ali ai hagi pan ba Henry kito kinong Trey hanto kinong sam ya kato kawan makikitip ang gaktin yung balay bakitong da ka wong kikilit sam kilay ay so nong senchar jeng kawai haduk kata nga perkat ka jinget jong gitu kinong yarap kam hanto ka bakraw do kata kitong ya ka kili ay so nong senchar ba unmat nengkong ya kata ka ka bakilatong u Jesu ha kata ka por la le ka kamba kata ka kalawan ka babatam de hangning yo i ya kata ka tin ka ba Jesu kwa ya ka bangai baro bakin long ke bangai da ka ba yo i ni don kamban ngai sok kita ke bangai klem yo i kata ka de ka khobor ka ban yarap ye nga ye phi tongin plong ya la de ki briu ki banget ye ka tin ga jong play namar ban ong bangin kwa ban yo i annam yo isu lano ka de ka ya ba ka por ka ya ka ba khaddo ka bangidon kam satang ga jinget ban pentre kam ya ka kata kan wanra ka jingger khu ha ga ti yen jongi to trang gar khu ngi haga ni ka met lang ba ka ni ka jins long khandiat ba ngin kan mau ba ka ba ka tin ni jong ble ka kren nang ni ya kata ngin ngai ya ka baro to tran ka khu na kan ta ka buram ju amen but amen